Paralok, ha kane ka video la wanrah sha phi ïa ka film kaba kyrteng da Furious 2019. Kane ka film don arngut ki shiparalok kiba kyrteng ka Kayla bad ka Madi. Ka Kayla ka ïohi ka Madi ba ka thoh ha kawei ka kynroh ïa ki kyntien ba sniew. Ka la kylli ka balei ka thoh kum kata ka kyntien ha kata ka kynroh. Ka Madi ka ong ba ka shu kwah ban thoh kai. Hadien kata ka jingïakren ka jong ki, ki la leit phai sha la ki ïing. Katba ki dang don ha kata ka lynti, ka Kayla ka ïohsngew ïa ka Madi ba ka lynñiar. Ha kata ka por ka la leit ban pieh ïa ka. Katba ka dang wad ïa ka hangta, baroh arngut ki la shah rah bor ha ki briew kiba ym ithuh. Ïa ka Kayla la ïohi ba ki khlong ïa kawei ka khmat ka jong ka bad ki kylliang da kawei pat ka khmat kaba don kamera. Hadien ba ki la dep, ki la thep ïa ka ha kawei ka synduk bad ki la bret sha kawei ka khlaw. Ynda ka Kayla ka la tip briew bad ka la lait na kata ka synduk, hangta ka ïohi ba ka don ha kata ka khlaw ba kam tip hangno kata ka jaka. Nangta ka ïohsngew ba pang ka khmat ka jong ka, ka la ktah ïa ka khmat ka jong ka bad ka la ïohi ba mih snam kata ka khmat ka jong ka. Ka la tieng bad ka la leit ban wad ïa ka paralok ka jong ka, ka Madi. Katba ka dang wad ïa ka hangta, ka la ïohi kawei ka met ïap kaba la pyut. Hangta ka la tieng bad ka la phet. Ha kata ka khlaw don sa arngut pat ki kynthei, ki la ïohi ïa ka bad ki la set ïa ka shyntur ka jong ka bad ki la phah sngap ïa ka jar jar. Ïoh yn ïohsngew kita ki briew kiba bret ïa ki sha kata ka khlaw. Ka Kayla ka la kylli ïa ka ma ki ki dei kiei. Ka la ïathuh ïa ka ma ka ka dei ka Alice bad ka paralok ka jong ka, ka Shayna. Ka la kylli ïa ka ka don phone ne em. Ha kata ka por ka la phet sha kata ka synduk ba set ïa ka. Hangta ka la wad ïa ka dawai ka jong ka. Dawai ka jong ka kam don. Ha kata ka por la pang ka khlieh ka jong ka bad ka la kyllon. Ka la ïohthiah bad ka la phohsniew. Ka ïohi ïa uwei u briew ba rah ïa u sdei. Ynda ka la kyndit ka la ïohi ba don sa tang ka Alice. Ka la kylli ïa ka haduh katno ka ap ïa ka hangta. Ka la ïathuh ïa ka kumba 1 minit. Ka Kayla ka la ong ïa ka, ka la kyllon dei namar ba kam ïoh ïa ka dawai ka jong ka. Hadien kata ki la leit ban wad ïa ka Shayna. Ki la ïohi ïa kawei ka synduk hangta, ki la leit ban peit. Ha kata ka por la wan uta u briew ba rah ïa u sdei, u briew ba phohsniew ka Kayla. Ki la ïohi ïa uta u briew bad ki la rieh hadien jong kata ka synduk. Uta u briew la wan shajan jong ki bad u la ïohsngew ïa ka jingsawa shadien, u la phai dien. Ka Alice ka la peit ïa u bad ka la ïohi ba u khlem peit sha ki. Ka la shim ïa u maw bad ka la kawang ïa u maw sha khlaw. Uta u briew u la ïohsngew bad u la leit ban peit. Ka Alice ka la khot ïa ka Kayla ba kin phet. Hynrei ka Kayla la pang biang ka khlieh ka jong ka. Ka Alice ha kata ka por ka la phet marwei. Uta u briew u la ïohi ïa ka, u la bud ïa ka, u la kawang ïa ka da uta u sdei jong u. Ka Alice ka la lait salit, ka la ïoh ban shim ïa uta u sdei bad ka la pom ïa u da uta u sdei. U la ïoh ïa uta u sdei bad u la ot ïa ka da uta u sdei jong u. Ynda ka Kayla ka la kyndit, ka la phet ban wad ïa ka Alice. Hangta ka la lap ïa ka ba ka la shah pynïap. Hadien kata ka la phet biang haduh ba ka la poi sha kawei ka jaka. Ha kata ka jaka ba don ka jingker ba pynïeng da ki nar ba pyndait lang bad ki siren. Hamar ba ka la mut ban phet shabar jong kata ka jingker, kita ki siren ki la sawa, ka khlieh ka jong ka ka la pang biang. Te kam nud shuh ban phet shabar jong kata ka jingker. Hadien katto katne por ka la ïohsngew ïa kawei ka kynthei kaba shah beh kaba kyrteng ka Sally. Ka Sally ka la ïohi ïa ka, ka la kyrpad ïa ka ban ïarap. Ka Kayla ka la phah phet ïa ka. Uta u briew u la kawang ïa ka da uta u sdei jong u. Ka Kayla ka la tieng ïa u, uta u briew u la rah kti, ka ruh ka la rah. U la sei ïa uta u sdei na ka met jong ka Sally bad u la mut ban pom ïa ka. Ha kata ka por la wan uwei pat u briew. U la ïeh ïa ka bad u la leit ban ïashoh bad uta u briew. Ka Kayla ha kata ka por ka la leit ban ïarap ïa ka Sally. Ka la ïalam phet ïa ka sha kata ka khlaw. Ha kata ka khlaw ka la phah rieh ïa ka ha uwei u dieng. Bad ka la phah ap ïa ka ba kan sa wan biang ban ïarap ïa ka. Te ka la tap da ki sla dieng ban buhrieh ïa ka. Hadien katto katne por uta u briew u la lap ïa ka ha kata ka thliew dieng. Lyngba ka snam u la ïohi ïa ka. U la sei ïa ka na kata ka thliew bad u la tan ïa ka ha uwei u dieng. Hangta u la tan ïa ki kti ka jong ka haduh ba la skud. Ka Kayla ka la ïohsngew ïa ka jinglynñiar ka jong ka. Hangta la wan uwei pat u briew ba phong ïa ka mask dur sniang. U la pom ïa ka da ka wait ka jong u, ka la lait salit. Ka la ïoh ban shim ïa ka wait ka jong u bad ka la lah ban pynïap ïa u. Ka la leit ban peit ïa ka Sally. Hangta ka la ïohi ïa ka ba ka la shah pynïap. Hadien kata ka la leit bad ka la poi sha kawei ka jaka. Ka jaka ba don shibun ki ïing trem. Ki ïing jong kawei ka company kaba wan tih ksiar ha kata ka jaka. Ka la lap ruh ïa kawei ka signboard. Ka la rung ha kawei ka ïing, na ka jingkhang ïit ka la ïohi ïa uwei u briew ba ïaid shabar. Ha kata ka por la wan kawei ka kynthei, ka la kyndit bad ka la pom ïa kata ka kynthei. Kata ka kynthei kaba kyrteng ka Jackie. La wan ka Sheena bad ka Rose. Ki la ïohi ïa ka ba ka la pynïap ïa ka Jackie. Ka Kayla ka la ïathuh ïa ki, kata ka dei tang ka jingjia accident ba ka khlem mut ban pom ïa ka. Ka la ïohi ïa kata ka snam ha ka kti ka jong ka. Ha kata ka por la pang ka khmat ka jong ka. Ka la kyllon bad ka la ïohthiah. La phohsniew ïa ka Maddie, ka paralok ka jong ka, ka dang rieh ha kawei ka jaka ba don hajan jong kawei ka thliew ba tih ksiar jong kata ka company. Ynda ka la kyndit na ka jingthiah, ka Rose ka la tieng ïa ka, ïoh kan pynïap ïa ka ruh. Ka Kayla ka la ong ïa ka, wat ym tieng ïa ka. Bad ka la pan ïa ka kti ka jong ka ba kin long shiparalok. Bad ka la kylli ka kumno ka poi sha kata ka khlaw. Ka Rose ka la ïathuh ïa ka ïa kata ka jingjia ïa ka shuwa ba kan poi sha kata ka khlaw. Ka Kayla haba ka ïohsngew ïa kata ka jingïathuh ka jong ka, ka la leit ban khlong ïa ka khmat jong kata kaba shah pynïap. Ka ïohi ïa kata kam dei shuh ka khmat, ka dei ka kamera. Ha kata ka por ka la kynmaw ïa uta u briew ba khlong ïa ka khmat ka jong ka ruh ha ka por ba ka shah rah bor. Ka la leit ban kren ha khmat jong ka Rose ïa uta u nongbuh kamera ïa ki khmat ka jong ki. Ka la ong ïa u, nga tip ba me bieit ïa ngi. Ka Rose ka la i phylla, kam sngewthuh ïa kata ka jingkren ka jong ka. Ha kata ka por la pyni ïa uta u briew ba u pyndonkam ïa ki ha ka jingïalehkai kem ka jong u ryngkat bad ki kynhun ka jong u. Ka Kayla ka ïohsngew ba don ba wan, ka la leit ban peit na ka jingkhang ïit. Hynrei kam ïohi ïa uta u briew ba deng mask Jackie. Ynda la wan ka Sheena, ka la kyndit bad ki la plie ïa ka. Ka Sheena ka ïohi ïa kata ka khmat ba khlong ka Kayla. Ka la bitar bad ka la kylli ïa ka, kaei kata. Ka Kayla ka la leit ban shim ïa kata ka khmat bad ka la ïathuh ïa ki, kata kam dei ka khmat, ka dei ka kamera ba pyndait da kita ki briew kiba set ïa ki ha kata ka khlaw. Bad lyngba ki kamera ki la peit ïa ki kat shaba ki leit. Bad ka la ïathuh ruh ïa ki ïa ka jinglap ka jong ka ïa ka jingker. Namar kata ka jingker ka eh ïa ki ba kin lait phet na kata ka khlaw. Ha kata ka por uta u briew u la wan bad u la ïohsngew ïa ki, ki la rieh hapoh kata ka ïing. U la rung ha kata ka ïing bad u la ïohi ïa ka Rose ba ka rieh. U la tan ïa ka. Ka Sheena bad ka Kayla ki la ïashoh ïa uta u briew bad ki la ïoh ban ñiad ïa u shabar, ki la khang ïa ka jingkhang. Uta u briew u la ïeh ïa ki. Hadien kata ka Sheena ka la bitar ïa ka Kayla ba ka pynïap bad khlong ïa ka khmat jong ka Jackie. Ka la maham pynïap ïa ka Kayla. Ka Kayla bad ka Rose ki la tieng, ki la plie ïa ka jingkhang bad ki la phet sha kawei pat ka ïing. Hapoh kata ka ïing ka Kayla ka la ong ïa ka Rose ba kin kiar noh na ka Sheena, namar ba kam kwah shuh ban ïalong paralok bad ki. Bad ka la ïathuh ïa ka ïa ka lynti ba kin leit phet na kata ka khlaw. Bad ka la ong ruh ïa ka ba kin sa leit wad ïa ka paralok ka jong ka, ka Maddie. Hadien kata ki la rung na kata ka thliew ba kin leit. Ka Rose ka la sahkut ha kata ka thliew ba kyllaiñ u nar ïa ka kjat ka jong ka. La wan uta u briew, u la ïoh ïa ka bad u la tan ïa ka. Kayla ka la ïaleh ban tan ïa ka nabar. Ha kata ka por la wan uta u briew ba deng ïa ka mask Jackie. Ka Kayla ka la pynlait ïa ka bad ka la rung sha ka ïing. Ka Rose ka la ïoh ban shim ïa ka wait jong uta u briew bad ka la pom ïa ka kti ka jong u. Ynda la wan ka Kayla u la ksih ïa ka bad u la suh ïa ka da kata ka kti ka jong u. Ha kaba khadduh ki la ïoh ban pynïap ïa uta u briew. Uta uba deng mask Jackie u la tieng bad u la phet. Hadien kata pat ki la ïohi ka Sheena ba ka la phet na kata ka ïing. Ha kata ka por ki la bud dien ïa ka. Ka Kayla ka la lap ïa ka, ka la kylli ïa ka shano kan leit. Ka Sheena ka ïohi ïa ka tang marwei, ym don shuh ka Rose. Ka la ong ïa ka, phi la dep pynïap em ïa ka Rose? Ka la maham ïa ka ba kan sa pynïap noh ïa ka Kayla. Ka Rose ka dang peit ïa ki na jngai. Ha kata ka por la wan uta u briew, u la tan ïa ka bad u la ñiad ïa ka sha kata ka ïing. Bad u la dung ïa ka kti ka jong ka da ka tari. Ka Rose ha kata ka por ka la kynjat ïa u, uta u briew u la kyllon. Bad ka la ïoh ban sei ïa kata ka tari. Bad ka la ïoh ban pynïap ïa u. Nadien jong ka Sheena la wan uwei pat uta u briew, u la thlieh ïa ka khlieh ka jong ka. Ka Kayla ka la kren ïa uta u briew kum shi paralok, ka la ong ïa u, phi dei em u nongïarap jong nga? Uta u briew u la mut ban ai khublei ïa ka. U khlem poi pyrkhat ka la pom ïa u da u sdei, u la kyllon bad u la ïap. Hadien kata la wan ka Rose, ka Rose ka ïohi ba la shah pynïap ka paralok ka jong ka. Ha kata ka por ka la ïam. Ki la leit ban peit ïa kawei ka signboard ba kin tip ban wad ïa ka Maddie. Katba ki dang ïaid lynti, la don uwei pat u briew ba ïohi ïa ki, u la bud dien ïa ki. Ynda ki la poi ha kata ka jaka, hangta ki la lap ïa ka Maddie. Ka Maddie ka la ïohi ïa ka Kayla, ka la kmen bad ka la ong ïa ka, nga dang mut ba phi la ïap. Na kata ka daw nga khlem wad ïa phi. Ka Rose ka la sngew bitar ïa kata ka jingong jong ka Maddie. Bad ka la ong ruh ïa ki ba ki kim dei ki shi paralok kiba shisha. Ka Maddie ka dei ka briew kaba khawpud. Ka Maddie ka la ïam bad ka la ong, Hooid ka lah ban dei, ma nga ka dei ka khawpud. Ka Keila ka la ong ïa ka wat ong kumta. Bad ka la kylli na ka dei ne em na kata ka lynti ba kin lait phet na kata ka khlaw. Ka Madi ka la ong em kam tip. Ha kata ka por la wan uta u briew ba bud dien ïa ki. Ka Keila la pang biang ka khlieh ka jong ka bad ka la kyllon. Ka Madi katba ka dang kren bad bat ïa ka, ka Rose ha kata ka por ka la ot ïa ka ryndang jong ka Madi. Bad uta u briew ruh u la shah pynïap. Ynda ka Keila ka la kyndit na ka jingïoh thiah ka jong ka, ka la bitar ïa ka Rose ba ka pynïap ïa ka paralok ka jong ka bad ka la phah ïa ka ba kan phet krad sha jngai na ka, kam kwah shuh ban ïohi ïa ka. Ka Rose ha kata ka por ka la ïam bad ka la phet. Hadien kata ka Keila ka la leit biang sha kata ka jaka ba don ka jingker. Ka la khlong ïa kata ka khmat ka jong ka kaba don kamera khnang ba kan lait na kata ka jingker. Bad ka la law ïa kawei kata ka tiar jong kata ka jingker. Kata ka jingïaleh kai kem ka jong ki ka la kut. Hadien katto katne sngi ka Keila ka la wad ïa uta u briew. Katba uta u briew u dang peit ïa ki video jong kita ki kynthei kiba shah pynïap baroh ha khlaw. Ka Keila ka la wan ka la kynthah ïa u da ka tiar kaba don karen. Bad ka la tohkit ïa u. U la ïathuh ïa ka ym dei ma u, u dei u Mike ba don kti ryngkat bad ki member ka jong u ba ki pyndonkam ïa ki ha ka jingïaleh kai kem ka jong ki. Ka Keila kam ngeit ïa u, ka la sei ka tari bad ka la pynïap ïa u. Te kane ka film ka la kut noh hangne. Paralok, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha like bad subscribe, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Khublei shibun.